Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka senjuk kirang bakur pok kajing lam jong presiden uba his preaching son chilla uba long ru chief executive member jong Khasi Hills Autonomous District Council hene kasingi ka arpsantarik penai rempang arjar kat kendai kile kendo iulat ka jela utatha gata roy ban pensngau ha u halor ka jingdon kam ba unshan muhor no eka an bala menjur da district council dangshan bala tep kum ka Khasi Social Custom and Clan Administration Bill arjar kat pra khnang ban yo ya ka jing itho ba pens kamru ya ki kor ki jat Khasi da ka an bat ban khangla ningkong ya ka jing sim jat kulmar jang ki wei pak jai ben riu ki bomdei na ka jat ben riu Khasi ki bala jillai kelengri Khasi ka this council kwa ya ki kur ba khoit bakin register idon kum basan hajar tam ki kur ti ki kur ki ba don ka sengkur ki long tang kindia de ti no kara kum ka sunjuk jong ki rang ba kur ki kwa yo governor bu chimker pang ya kan di ko ga bill kenang ba kan state kan ga jing long ya ki kur bakin seng ya ka sengkur kenang ba kum ka jai ben ring long organize kum ba long menta ke long disorganize ngi kwa ba ki kur kin yeng na ka benta ka bah ka miat jong ka jai ben ring ba di ka tang la ben le la ka wip ko ka kur ka don ka sengkur ba kirang ba kur ki wan ha ka di ka senjuk jong kirang ba kur bangin peit na ka benta ka bah ka miat jong ka jai ben ring jong ni tinggal yo ban ai ka ni ka men dom ho governor ba sung thu ba ya ka di ka jinglong jongi ku gejai indriu te ai ka jingkular ba chim khia ya ka di ka kam ni khem kren ni jui gi beru gi kren mi thik tang ya ka di ka kam ka badi ba ka clan administration ka dan tang ko ka jing ni ka ba nakaliang jong ka office governor hakini ki tayo bila dep kila pai ya ka di ka ki bill ber khoi ka district council dia ka tar ngile kren bot governor ba ni habiban badi ban submit be ye ki bill show governor kam dei ban yai lang ba jongka DCE te governor ula ong ba bakan kloi ka kam ka ba ka wan ga DCE bat bakan wan be show governor tingila peni ya ka jinge ka balai kundu ban chwa ki don ki will ki basusa da ki bon snem hasket red klempoi wat show governor ti ngim kwa shu bakan ja kum kata kamat kan wan show governor kumala kren ha ka paragraph ka ba live ka ba shipo jong ka 6 schedule bari ban submit to governor kumju ha ke di rules di ban submit to governor kenang ba ka secretariat dan ki bill ka ba ka secretariat ka bat wat kan asnem kadang bat ha secretariat kampoi show governor ti ngim ko ashu ba kan jak ngata ti halor jong ni governor ngila la ai por biang bangin wan pat sa sisir bani kundu hukum CM ban submit ya ka memorandum na ka banta ban le unta ti shitrik governor selai ngon biang ni shitrik ban submit ya kata ka yu governor un accept ki di bill jungi bakanum ya ilang baka DCA nama kita ki bill menshwa apa kadan da ka party ha secretariat kadan da ka party ha district council ki bill pipa lang baka DCA ki bat be to di snem ti kata kamut kala ka hamsniu ka ba kawan governor ong la kawan mana shangangan hapsim ya ka advice jongka government ting yong kata ka internal matter jongki sim ni pimsim ya kata ngim don ni benong tang bangi hapan submit bisipi pada bidan ka ege ka bapisham ba bill kamlong wan kum ka kom bat ka message nu governor ka bakawan da ka message nu governor kamut ngira ya ka hapo ka house ka council ndai da kawan da ka city na ka government kamlong ni bangin ra chapo council din ta daw man hakadi kawan ka city na ka government ban Shahidis Council how ka be dei bat ka dika ILP kaung bagi di Shabar juga District Council Shabar juga schedule ngiman si ban in hable du Supreme Court bat mentangi la pun poi kot kisla so lawyer jungi betul apa Delhi bat kan sa ya nama kalong very much within the 6 schedule ka paragraph 19 1B ka di apa 6 schedule tingila ba government ka bakla kalau juga ni bentah ti governor usutu ya kata ba longkat bolong ru kamut kadi ban wan shwa direct na this council ho governor man now governor la dau kwa ban pha shapo government shabu la dau kwa ban signer ka shabu be kata nginung ongi ai kata ki don ki briu ki bakriang jimut ki bakwa ban penslami ki ki taki so called clan ki group gumnon tenre ngi yai be shakmat ya kani
bat kalong ke badan kam pai bau la tip ya kata klan bil nam kam banda jawan ship kopi ngila ai kopi ki bobul ki wan ha meeting hadis council ngila ai kopi ki ru mereka klam theo IAM ki skwa tang ban wok jat tingim dan por ban sngap ya ki ba skwa ban shu wok daw ya kita ke ngai kam kalong ke bakirki ini ke klan bil kalong simple ba hikur jongi ki di ban num kensting ildi ki di ban don ka sengkur kenang ba ki la ban ai ya ka klan certificate markum mementa la pli ya ka jingkhang ka ba kluit ban lemon ka ba unu bri kum uthapa diu gejaj ban diu kharkhali nepali ki pun kala thaba tang da ka affidavit apok kut ti kani kadi ka ba mensa hadu kata-kata ti ya ka jinglong kur jongno om di ka kut ka bala ban certify kadi tang ka kur hi ti kadi kam ka dan kam ka sengkur ti menu ban wok kejat ya ka bakum kata ba mdi bendan di bendan ka sengkur ban itu ke district council ba di hirang bakur kan ai sanat ke district council ba kila ban issue ya ka clan certificate hadin na taki yo ya ka khasi tribe certificate di district council ba kin sa yo ya ka scheduled tribe ka ni ka jingle online ni ka scheduled tribe ka plilinti ya ka bom ni khasi ban yo khasi ki yo shibon ki jing mentoi ki like ya ka income tax ki like ya ka nonu ka trading ban trade ka bom mon ki bom di tribal ru na kata-kata ki kam ki jam bor khoi ba di nam ta jungi wat hadu ban jile election ke resepsi lala ban yo ti kamut kini ki hok ki bangila yo na constitution of India la shim de ki wi pat na ga ba nim don ni kini ki sengkur ti kup ta ki tu ki bawa niai ka ni kim yo i ya ka jingjot ka ba ka jai bendri ka mat la dang nim don ni ki sengkur